te pi don ayu su na kaliang jong pi hagajing ya day jong kini kinong syar haka Bible kahikai bat ka penbek ba kumno ki day ban le na ka banta ban pen kiu ban pen roy ya kari ka jaj men riu lengba ki pajba jong kari kembang mo bala kadai kari ka jaj men riu wat ngalaban ong wat haka jing sekari blai ka balang ro kabanengkong ka syong yiki nong yalam wat haying ro ka syong nengkong yiki kmi ki pa ki balong ki nong yalam te kumta haka ri kamtam baladang iyo iki nong sunsyar ki ba day ki ba hok ki ba yat hok ki ba le hok ki ba yat jaga jing surit kanlong ka jingkemen ka bakhraw kanlong ka jingker ku ka bakhraw nilaban nong ban pej nuksana ka jaj ben riu Israel no kei ka ba jai ka ne ka jaj ben riu Israel haba ki jaj ben riu Israel ki yo ki tu ki nong sunsyar ki ba riu blai ki ba shifting burom yu blai kari ka roy kadai kawanra ka jingsuk kawanra ka jingkemen rei haba ki mi ki nong sunsyar ki ba bomman kalong ka jing terkong wat ya gari bro kowe kadai mending a page sepang gene ka jing jai gene ki jaj ben riu Israel hakato ka por ba mi utus im ong utaw usim ahab mo habang a page hang ni na gene ki kitab im kalau nong ka ba khat riu larangi puli gene ki khat ka ba ar pakhanda te telong bat hakaba lai po pras nem jong u asa usim ke juda u ahab ukun u omri ulas dang ban sinsyar Israel but u ahab ukun u omri ulas sinsyar horol ki Israel Samaria arpo arsnem kot lai po but u ahab ukun u omri ulale ekabas niu kamat utrai palat di kitabro ki bamenswa jong u long hang ni uneus im ahab ulale ka jing bomman hadu kata-kata batla ong hang ne ba ublei leng ba unong ye tulopa Elijah le kumno ula ai ka jing ye tulopa hang ne bakan nem don slapsu mut kawan ka nem sniu wan ka nem sniu ka jing nem sniu ne kalong palat ka nem sniu kala cur palat